Thì kalau cái ba mo snow thamula snow birea kum kiri orang ba thì ngaso trat ba iba ki khli ka sinem arjar khat saw ka por bang si ma larakin jindla bot be ya ka tu ka jingpen be ka ba ki la ya thu mo akila thai ko bor menin nga trai ka numi ka ta ka jing ot ka jing khnyum ju ki nong rep ba ka don ka ta ka jing ot kilo akapor ka bangalong si mga kadon ka jing ot ka jing khnyum ba dei na ta daw ngala her sapo yodo bandon ka jing kudu hapring ki nong thiet ki nong rep bat ki nong khai ki nong de ki nong rep amu nong ba ki nong thiet ki nong khai bat hadien lai kren jinglang lai tai shemba kadon ka jing ya penbet na baro ka jing duna na boro arliang kadon ka jing baklan le se na boro arliang tu por ba nga penbet ko ke sur bakan don ka jing penbet thamai ka ba ka dis council hi kan dabo mo record ya kata ka jing kun kadi kata ka ba penlong bang ni sapoi ka to rai te ka tu kadi ka jing penbet ka jing streamline ka jing penbet ya kata ka jing don kam ban bani adjust bani kanu kilo mo kam dei kata haba ong ka jing out kamot ka jing out shu out be laki laka kinong khai ki shuot bi laki laka yo marep shi pho khat san kilo ar pho kilo hateng hateng kami ke jingot abagami ke jingot ni le shayodo ban penbet bat katu ka de karai ka play menjur da kinong rep bat kinong thit jor kinong rep kinong khai ha kinong rep katu kam de ke jingot ka de ke jing penbet namar ka don kata ka jing duna tho le ni ka jing su tho jimot bala shim ya karai jing kinong rep lada ke district council lada ke bobot hadin kata bat kani ke isi ke bamanta ke balai lam jo ba titasu kibot ya ke to ka baki clear manta ban keno ya kanumi ke jing khnyum ke jing ot baga jing le hiar jong ki biang sheudu ka pan pau baga don kata ka jing ot laki laka ka jing ban benyi ke nongrep te ban keno ba ka jing ot ka sedang te ngatrai kala bandi tang ka jing keno ka jong ki ka jing kren bitar ka jing kren hi ba phin le no no ka kam ba pin super khat be tanam tak election lani ka politics kam lang ka badai leit ban kli ni ki nong khai leit ban kli ni ki nong rep ki ni tho ja yu ka por bo ba den ulo cm kai ga baja ka long em ka jingkar khu ban shikono na bar ban shikon tho ba kata ka jingot ka sedang ha jo ba den ha bangi streamline ye ke ka long ke ba snow biria snow thamula le se company ka ta ka jinglong nongelam ka ba ka jinglong rangba ka jinglong nongelam te ai ba ki nong rep mo ken batai ki nong khai ken batai ke ei ke bangi la penbet na to bat mena kani ha bangi leit ru na kaliang ga junga ngala kren bet tangani kala don ke jing ujon na bro arliang mo angit ki badon na kaliang jogila pathai ke bo pio snow ki nong khai ki tho bagadon ki nong rep ki tho bagadon kata ka jingot bat ki nong khai ki tho te ke ei ke banga ai jingmot mo ke ei ke banga ai jingmot de ki nong rep hi ki ba pen i ba don langyong na kaliang jugi nong rep ru bat haba ki kren kinong hi ki ongim la ban len don nong langyong na kaliang kinong hi ru kadi ka jing kren ka jong ki bat haba ngi ngele ba kai ka banga kren na to singa shu kai tang ka ni ki pai bang ong le hok na kaliang jo ki kinong rep le hok na kaliang ka jong phi ki nong khai ya snu tho para ma phi wan mi shukor wi we haba phi im man la ka si phi trei para ma phi nai shukor para ma phi bat khlabet ka ta ka jing pen be ki nong khai ki la hun na ka to si be kinong rep ki la hun tablin ong ban keno te kili na kinong rap kinong khai gen de barden em bon ra ta ka jingon ban sukono le se kalong ke tang ban pen bot nam ka jing pen persang ban pen thop ria tenre upai ba utep upai ba nong rap utep upai ba nong khai utep ayu ka ja ka por bu ba don long chief executive member bat ki pai ba ru man ta kinum shu priang la ni kinum nget ki ba kum gini ki jing persang ban pen thop ria nisbu thu a ka ja linti ka bangirang ya linti ka bangirang yo e ka jing persang no pai ba kum ko voice of the people party ka sedang banyo e ka jing persang kat sabalai kari kata ka ba penong badai ban wat ki lat linti kumno ban kenno ban pen thop ria de kini kim don nong rem em la de fikwa e ka jing sha le kili ne ti kinong rem le kili ne ki ti kinong khai ayu ka ja ka por jong ba arden ni klem le shiliang ni no nyem dei kinong elam ki ba kwa ban sha liang aga tu kesini habang ikren ru ikren baka di bandon ke jing le hok apreng jupi ni ai ke jingmut ke ba hatam bat kila priang kala bet kita ke jing ya kita nog ke ba snow thamul ha ban ong ba ka sedang ke jingot ha ka por jong ba ren ring ni la pen bet renti ke baro